Ko hemen ko para bayir hautrai Jisu Chris nginang puson shushu halor ka jingikai jongu Jisu Chris kadba udang penkre yalade ben kiu shabeni ka jingkiu jongu Jisu shabeni bad udang I mensiam shushu yaki apostol bad kinong snap kam kerpang yaki sinran jongu bakim de ben sausi namar ka jing sausi kan kut yaka kerlip mat u Jisu un kerlalong pura bad ka jingim jongki bad ka jimpura jongka jinglong u Jisu kan urlong hapo jongi yanda u mensiam bakuit un wan hiar halo jongki kane kalong ka jingkular bad kane kalong ka jingi kai u Jisu bad ban pensoto shushu yaki u Jisu daki kai biang yaki ba haka ba penwandur yaka jingjia haka perte kamdame yaka jingka jongi kerlong badu Jisu wan kekai yangi lemba ka kemi basuka banka ya kerlong bad kadba ka kemi ka penkare banka kerlong ila bandon bun jait ki jingang nur ha po jongka ila bandon bun jait ki jingting ha po jongka ila bandon jing sausi ha po jongka ila ban yakendo jing jinjar ha bon giliang lese ka perkat kalani yam ban kasuk lese kala bandon ke jing ting kan jia ayeniem ya ikun ha po ka po jongka don bon ke jingang nur ngitip kadu katno ki longkomi ki ba armet ki angnut ki kusalai ki duai ba kila ban kasuk kasain ya iklong but katakal kami kamju ting ban pun kon ban ka ukon namar kadon ga jingkamen haba kayo I yai kelung hakama jogi nagata kadau ka perte ka roi parum pare nagata kadau ki jait ben riu ka roi parum pare namar ki kami ka longkomi ka kende kamju kerna kli ban pediang yaki kon haga jingim jongka wat lada kadon ka jingshitam ka bapalat bonsin kamju kenshu ya kita ke jingshitam namar ka jingang nut bad ka jingkwa khalong ban penroy bad penim bad wanra jingim batimai haga jingim hakane ka parte bad mendau Jisu wanra hangi ya kane ka parshi ban pensautu yangi hadu katno Jisu shashitam kadon ka jingsha shitam ha Jisu kadon ka jingting hau Jisu kadba udang don hak per getsameni haba uladuai Henry kata ka jingsha shitom kata ka jingting baro kalaja yak kelip mat Jisu la mihpat ne ki bayaw kalong ka jingwan yak jingim batimai na ka porte kum ka kemi kabas ngauhun jerot ban yo I kulung lajang ba kala sautu wat lada kayapro ka jingim kanang yai beteng ka jait benriu kanang yai beteng ya ka kor ka jait kanang yai beteng lemba itai kelung kane kalonga jingkumen jongata ka kemi kaba ka ukon kaba su ukon kaba ka ukon ka jingim batimai minda Jisu ka jingsha shitom jongu kalong ka jingai jingim batimai lemba ka jingsha shitom ula pendima ya ka jingim ula pendima ya ka parte ba lemba ka ta ka jim pendima ya ka parte kalayo ya ka dor ka dar bad ula terwa ya ka jingim bad lemba ka jing mihpat jongu ula kemen hadu kata namar ka jingim uble kayai beteng hakane ka parte lemba ke jingia bad ke jimmi pa jongu kai ka balajia ke jingim uble kalayai beteng hakane ka parte ke jingdon uble kamju kutchu la kanjindila jia ayu lada Jisu shimla mihpat naka jingia kata ka mod ke jinglong uble kala kut kabad ka parte kanjindala ong uble imat omdon borshu Henry ya ke jimmi pa jongu Jisu
kala pinsngau ya ka perte uble udon hakie kie baro bad uble ulong ubadon bor namar udon ka bor ban shym ya ka jingem jongi bad udon duru ya ka bor ban penim yangi bad udon duru ka bor ban ai jingem yangi kane kalong ka kubor ka ba uji subuh hakama jongi ban nangdang yusno haba ka kemi ka kelong bad ka don ka jing sukha bad ka jing shitam henre haba kela yo I ubriu hangne ngelaban yo I kadon arjing mod ka kelong ba bala helasan ba poi shaka jinglong ubriu man pa iway nangi ngidon kamban yai shakamat naka jinglong kelong shaka jinglong ramba ban roy hakane nakane ka jinglong kulung shaga jinglong ramba ngidon kam yaka bor jongo mensiam bakuit ngidon kam yaka bor jongo ble ngidon kam yaka jingstar jongo ble ngidon kam ru yaka jingyai beteng yaka jinga kabawan tuit na beneng halo jongi nagataka daw ko himen ko para habau Jisu udang yakren bat ki apostol udang ongru hakaju kapor ban roy naka jinglong ban he ban san naka jinglong kerlong shaka jinglong ramba ngidon kam ban yaidru lemba ka jingsha shitong badu Jisu ukularro badu mahamro yaki apostol baki de ban lombala kre ban yai lemba ka jingsha lebein namar ka jingsha lebein nagabenda ka jingait nagabenda ka jingidu kris kan pinramba yangi haka jingait kalam ka jingsha lebein kalam ka jingshitam ngimla banlong ki baremba ngin sakut haka jinglong kelong henre kaya ka ba pelong yangi ban he ban san haka jingait bat ka jing shakri ya ukris kalong ka jingkaloi jongi ban pediang ya kano ka jinge nagabinda ka jingait balong bakkemen hapadengki jinge balong ki bakkemen hakamat ki jingsha lebein kalam kane ka jingkemen hakamen siem jongi ngimla balong remba haka jingait ngide balong ki barempa baslur hakamat kinu ki jingsha lebein haka jingem jongi kane ken kan perlong iangi ban kemen haka jingem jongi ka jingkemen ka ba Jisu keren kalongoro ya ka jingka habening haba Jisu ang kum ka kemi ka ba sukon bat ka ukolong ngiru ngidon ga jingsu kon man ka kerlemat jingsu kon kalong ka jingyale ka ba ngide ban yale hakene ka parte namar ngilong gi jongu kris lemba kane ka jingsu kon ngin sa kerlalong remba en sa kabyang yangi habening a birth, eternal joy. Jisuang kane kalong ka jingkumen kabane junom. Yenda ngilayolad yakata ka jingkurku kaba omdon mano balaban kinino nangi. Ngin sa poi shakata ka jingkumen kabapura. Ka jingkumen kabapura kalong ka jingka batimay habening. Kane kalong ka jingkumen bamjukod. Badu Jisu ong kaperte kam sautu ya kane ka jingkamen namar kaperte ka im nagabenda ka jingkamen shipor arpor kaperte ka im nagabenda ka jingkamen habaki yo kano ka jingsnga bhajang kaperte henry Jisu ong ngi don kam ngi ki kristan ngi de balong ba koloi ban yai lemba kane ka jingsha shitom nagabenda ban kabiang habening ka jingkemen kandup long ka bapura habangi kerlalong ki dakot bapura jangka bening hadu banda long ki dakot balapura jangka bening ngide ben yai lempa bun jait ki jinge ngide ben risu maria ka mensiam jongi ka mensiam jongi ro kalong klung nakabinda jongi bale ngila banongru haka medjongi ngi shashitom bandri sumaria u kullung hangniru kalonga mensiam jongi kabangi shashitom kumka kami haka medjongi ngidang ka ya u kullung bad itai kullung ilong mensiam bad ka mensiam jongi kan her shabening bad lemba ka jingidu kris kane ka mensiam hapo jongi kan he kan san bad kanlom bapura rengkat badu Jisu
bad ngidon kam ban kiar na kie baro ba pensnoba ya kamejongi pinban ngideben pediang bad ngideben piare kakti jongi shakie baro kabala ban penkre ya kamen siam jongi ban longa jongo Chris ko himmen ko para ngimde ben tiing hakamat kino ki jingsha le ben kabangi de ben sha hakamet jongi lese kalaban long jimpang jongi lese kalaban long jingduk jongi lese kalaban long jingsno marwe lese kalaban long ga jingsha kendai daki bayid batoin jongi wat kataru ngimde ben tiing namar kadon ga jinkamen jong ga jinka jong Kamensiam jongi shabene nagabinda kanege jinka ngideben pinkre ngi ki kristan ngi pinkre nagabinda kanege jinka temai happening ai ba ka jingedu kris kanang sutid hapo jongi vai paive kam dam lemba umensiam bakuid kam kadbangi dam pinkre nagabinda gasngi buram pendekos Jisu beid karku kardo yangi penjanai yangi bangin long ki kun pat kelong ban bala hela san lempa ka jingi jame bandup snauto pura ya ka jimmut janga jingi jame ha ka jingim jangi ba ka jingamen jangi kalonga ba pura endala ka yangi shabening enyaro yautrai Jisu Christ